phet krad ki paidbah tang ban lait na ka jingïap. Kumba 6,000 ngut ei ei ki nongshong shnong jong ka ri Myanmar ki la wan ban rieh tngen ha ki bynta jong ka Mizoram namar ka jingkhih ka jingïaumsnam hapdeng ki shipai bad ka kynhun People Army CNDF. Kine ki jaka ba la ïoh rieh tngen shipor da ki nongphetwir jong ka ri Myanmar ka dei kaba don hapoh jong ka Champhai District kaba dei artat ka Indo-Myanmar border. Na ka liang ka Young Mizo Association bad ki shnong ba marjan ki la pynbiang ka bam ka dih ryngkat ki dawai dashin ïa kitei ki phetwir kiba la wan na Myanmar kiba la wan sah shipor ha Zokhawthar kaba dei hapoh Mizoram. Haduh mynta ki la don kumba saw haduh san tylli ki jaka ba la buh ban sah ïa ki phetwir kiba dei napoh Myanmar bad kumba 160 tylli ki longïing. Ki jingtip ba kham bniah la ong ba 29 ngut ki shipai Myanmar ki la hap ban pyndem ïa lade ha ka kynhun ba la tip kum ka People Army lane CNDF ha ki bynta jong ka Tuibual kaba jngai tang kumba 13 kilometer ei ei na Mizoram. Ha ka 15 tarik u bnai November ka la mih ka jingïapynibor hapdeng ki shipai ka Myanmar bad ka kynhun CNDF kaba la wanrah ïa ka jingïap jong ki arngut ki shipai Myanmar bad ka jingmynsaw jong ki katto katne na ka liang ki kynhun CNDF. Bad dei ha katei hi ka sngi ba ka jinghuri hura ka la pur stet sha kiwei pat ki bynta jong ka Myanmar kaba la wanrah ïa ka jingïather kuli ha baroh arliang mamla bad ruh kaba la wanrah pynban ïa ka jingsyrtok jong ki paidbah jong ka ri Myanmar.